kublai pelok kumlo pelong barok kumta pelok ngatip bahagi ni sngi barok ki pendon kam Ïaka WhatsApp kumta la de piru ki pendon kam WhatsApp sngaubha pe Ïaka na video hadu ka bekut namar ke ek bangat thmu bani thu ye phi hagane ka video menta kalong ke ba don kam bha yangi baro ki nong India Baleng ang kumta pelok sasngap ngani tu ipi namar tang kendiat ki betip bagi bru nagwe part kiri ki tu yagi data jongi lengba ke WhatsApp jongi hadin bakila tu ya ki data jongi kita ki bru ki video call ne chat bat ngi nagi number bamla bantip kamut annan number ngatrai kane kala de banjia habaro ngi yo yagi call bam tip kamut ki unknown call bat ki add yangi shaki group ki bam tip kamut ki unknown group kum tu ting ting jujia bat ngi one ki unknown number one ki unknown group ki erlang bat ngi ha ki group daga bale kum ne hakane ko kom ka Pakistan ka tu yagi data jongi knang bakan yo yagi updates jongkari jongi hagine gisni kum tana ka banta ka Jingshngaiñ jong phi bat ka Jingshngaiñ jongkari ngi ha ban sange no yagi ne baro kumta sayangan itu ipi kumnu ban off ya kita gi light lagi setting kumta pe ya kana video hado ko bakut khnam pin tip bat pin sa ha ka Jingshngaiñ sayangan pin ipi da ka balle ya ka screen record khnam pin tip yakni baro kumta plong ala poy hangne sayangan itu ipi kunu pin off ya kita gi light lagi setting kiba kong santam yangi kinong India hagine gi sngi kene ka port thma India bat Pakistan te kaman kong ya man le ha WhatsApp te nga klik ha WhatsApp te pio i nang tap te pelok hang te hanen pio I kita gelai tali gi dot mo te klik hang te on the pila dep klik hang to on the pila dep nyon hang to te pio I hang ne bun ba ke option te kimde ban klik ya gitu ki we piat pin klik hang ne direct ya kane ga setting mo te on the pila dep klik to ke setting te pio I kum kane ke interface kala poi te slide channel room mo to osorium de shroom hangne don kene ka setting privacy phi te klik ne privacy ma te share room slide share room tangne pinyo ibun bhake option tengin le kumno te kene ka option ba phi yangne advance ma te hangne phi ngala de pleng to phi kene lai de setting de phi la man pule ya kine ki protocol jongki ki guideline jongki ma katu ka ba shi number ka baning kumno ka tho block unknown source account message kamot ki message ki bawan na ki unknown number anda pila dip klik ne pe ngala klik ma ngala on pio I la green la jarngam mo la jarngam krong ne kamot la biang kamot la on mo kamot ki message ki bawan nagi unknown number nadu menta kim one show haka WhatsApp jong phi but ka bar part protect IP address in call kamot ki call ki video call ne ki call ki ba kitu ki biru ki ba call ki ba na fair hiri namar nak daw ba lik ki data jong in tak daw ki den tak daw ki la ban call lagi nadu menta kasngi anda phila on yo ne setting te kinam la shu ban call ki phi pio ingne protect IP address kamu protect IP address kamu itu ki IP address jong pi ki ba ya so lang bat ki itu ki address ki internet jong pi internet detail jong pi rumita ki nam yo shu kita ki detail jong pi ki nam la shu ban call ye pi ki nam la shun shu ban video call ye pi voice call ne ki chat mo te hangne part kene ko balai number part kamun ngan on ni kamu pio I ngala on ni ka hangne kala green te disable link preview kamut kitu ki link to one ki ba na unknown person ki brew ki bangi mithu ki phai ngi ki link man ka por jujia ban ngi kumne mo phi jujia ne em bat phi jo one ne em ki link sang ha comment hapo comment section kitu ki link ki ba one nang ba kitu ki link ni sha hack ka phone jongi sha hack ka bang account jongi kumto tanna ka daw bala sha link kane ka data WhatsApp kane ka internet jongi ki badon ha phone jongi tendum tang sing anda pila dip off ya kana setting kamu anda pila dip on ya kana setting te dum tang singi kinam la shu ban send ya phi ta ki link itu ki brew ki bangi mi thu kinam la shu ban send ya phi nama pila on ya kana setting kinam yo shu ya kata ga
ke detail jong pinu do mentak sni POE kanu ke best kana ke setting dengan tharai pilai yang tip shibun kana ke video share lem ya kana ke video shabar oknang bakiru kin tip ya kana ke video kin ngai no do mentak sni but ban ngai ya ke ri ban ya lederu mo haban don kam tip lang ya kana baro sngoba share kana ke video khoble shibun ni pi baro